ngapten sobai pi ke parlok ke bisana ban pe ya ka video ha ka channel hadin ka jingmino ulianam si ka jingkhang jong ka klop PSG kala kala long kum ka wei ka thliu ka bahe balai to ni sngap ha ka video hadin ba ulianam si ulamino na klop PSG ba le preso shaka klop Inter Miami wat hadin ba ka klop PSG kala pen bor ya uban extend biang ka kontrak jong wala ka kontrak jong bar ka klop PSG kala kutno nrai na kaleng ulianam si ula kenta ya kane barula rai ban lek nia sono shaka klop na majos sokalik kata shaka klop Inter Miami Henry apa pai shaka jingkhang jong ka klop PSG hadin ka jingmino ulianal mesi kala kala long kum ka wei ka thliu ka bahe ha ka baki wei pat ki rangle kai ki bapau kila kwa ban mino naka ka klop naka wei ka por shaka wei ka por kum ban chpun kan mau ne hadin ba ulianal mesi ula mino na klop PSG ka PSG kala beno sa ukus jong ka klop u Christopher Galtier bat ha ka jaka jong na penmi bujni da ukus barim jong ka klop Barcelona u Luis Enrique bat hadin kane sa ukelen Mbappe ula penbena leng baki lat patai kubor ba kwa shu ban extend ya ka kontrak jong bar ka klop PSG bat ula kwa ru ban mino na ka klop PSG menta ka samoy bat menta ukelen Mbappe u training marway bar ka klop PSG bat ka juka por ula pebru artli ki jingle kai parlok badang shudep jong ka klop PSG haka baka PSG kala dep ban lektor Shari Japan bat kumju sha South Korea bat hakum kane kapor ka PSG kala upedeng ru ka ofar kabahe na ka klub Saudi Arabia ka Al Hilal haka dor laispa life ar million US dollar na kamta ukelen Mbappe ndrai ukelen Mbappe daladehi ula kenta ya kane ka ofar jong ka klub na Saudi Arabia ka Al Hilal bat ya menta ukelen Mbappe udang kwa ban yele kai na ki klub hadoba Europe bat ka klub ka ukelen Mbappe ukwa ban yele kai hadu menta ka ka klub Real Madrid Andre ka Real Madrid kala kran shai bakan sa so yu hakan next transfer window lane haka samoy ka ban sawan hadin ba ukelen Mbappe ulalong free agent na klub PSG Andre wala kataru ukelen Mbappe hadu mata umpan wan pai sha klub PSG bat nang ta shushu ka jingkhang jong ka klub PSG kala nang pai tliu hadin bo Neymar JR lapan bana bola kwa ban mino na klub PSG Henry ngim lapat bantip sha kana ka klub Neymar JR unlai ban penyaso lada mino na ka klub PSG bat menta ka jingkli ka babu Ahmad jongi kalong balai ki players ki bapau jong ka klub PSG kentup yo kalen Mbappe bot Neymar JR ki kwa ban mino na ka klub PSG Henry yo lese kane kadai na ka daw ka jingmino Lionel Messi bat ka jingbom treshu jong ban extend ya ka kontrak jong bat ka klub PSG menta ka samoy kumta ukalen Mbappe bot Neymar JR kila tu shai ba klub PSG kampoy shu shai kumta kila kwa ban mino na ka klub PSG bat ban le yaso shaki wei pat ki klub hadoba Europe kanang bakin yo Korea shibun ki trophy kamtam haka UEFA Champions League bat lengba ka jingmino Lionel Messi ka jingkhang jong ka klub PSG menta ka samoy kala kalalong kum ka wei ka thliu ka bahe haka ba ukalen Mbappe ulakwa ban mino na ka klub hadin nang ta sa Neymar JR bat yo lese ki dangdon saki wei pat ki rangle kai ki bapau jong ka klub PSG ki kwa ban mino ha kane ka samoy te parlok ngin sapek hadu bandakut ka transfer window menta ka samoy kan JAU ya ka klub PSG te parlok tang kine ki kubor ngangai ba pila sautu ngin sai kendu ha ko wei pat ka video kublai shibun